U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ong ba ha kine ki snem ba la leit, ki briew jong ka ri ki la ai ïa ka jingmynjur kaba la pynlong ïa ka sorkar kaba ïaid beit ïaid ryntih ki mat treikam bad ki jingpynshai ha baroh ki liang. Ka jingïalap paidbah ha ki hynñiew tylli ki constituency kaba la long ha ki hynriew tylli ki jylla ka la poi sha kaba kut hynnin ka sngi. Ka jingïathep vote ha kine ki constituency kan long lashai ka sngi. Ka thup kaba ar jong ka Naval Commanders Conference 2023 ka la sdang mynta ka sngi ha nongbah Delhi. Ka ri ka la ïoh ïa u slap uba haduh 162 millimeter ha u bnai Nailar mynta u snem, kaba long haduh 35 na ka shispah, kaba duna haduh 255 millimeter. Ha ka lympung US Open Tennis, u Rohan Bopanna na India ryngkat bad u Matthew Ebden na Australia ki la lah ban pynrem noh ïa u Julian Cash bad u Henry Patten ka Britain da 6-4, 6-7 bad 7-6 ha ka men's doubles round kaba 16.